Sa isin pa kanay ka step kumanta nga dap na ka Diyos ngungo iblay. Ya ka ba ngayo ba niya kendo biyang batpi lang ba kanay ka screen, lang ba kanay ka channel jang ka potnet, lang ba kanay ka kubar step. Henry kanay ka sngi, ngamdan ka kubar bang kanay thu mga, Henry kanon ka jingpla, ya ka bang ijuay, nagapor siya kapor. Kimamat, kibiya siyem mi daladi, yaw Jesus Christ. Bang kanay ka sngi idan mapensngaw, ya ka jingpla siya mensim na iba heras. Bangangay kanay ka jingpla, ay siya skor ba ngay utry un ku yapi tapi nya sengap ini gijing pla na iba heras Iro itrai. Hak bamenikong nga panpao ka Jesu iyo tra Jesu. Bada kasnam ko jong u na long kum ni mo halong. Kat ka jinga lenti jonga kam ya desu watang bangan long kum ni ru. Henry de kasnam ko jong u bangan long kum ni mo halong. Ngai kublai ya ka Portonet Gospel Media Ministry. Ai bakala ai ya ka ni kalan. Bangan yo ban pla ya ka teng ko jong tra Jesu. Ya ka ba utrai ula le ka kamba ha ka jing im ko jonga. Ka jinga lenti jonga ka de ka ba penjabo shisha ya ka ta ka jing im. Nga syong sa ang tipo jiao ka kateng junga de herasan orang kata ka jinga inti kam ya desu bat kata ka ba an pilsgo bah habai de bat ka imlang salang habai de le bat ublei kala long ka ba he henry halor kita ki ke baro ru de ka mon ka jung u number utrai ula ong haktin ka jung u ka shiti ka ba ar petros kala no balai de khat ba khandai umman ba kawi ka mensim kan jatno henry ba baro kin poi shi ka jing kala ba mon ba de ka bor ka jung u nga poi hang ne kumni bang halong but hagaji alinti ka bangamat ya kata ka jing pen khia da ke kamba ka de ka bor ka jong u nama hakasnem ka arjar puwei habang amat habang kim step ani ka jing su masu balar bet la ta khpo namla shu kala shwe bit no ta khpo ngong ilok te ka strict na ka ini ka jing pang yong lok to khilech po ki doktor bakin batai bnia ipi ti ondang la le po maukhar dan doktor toy hinto adin bela adab page ben examine mai iong ba le pendap ikini kitas baro andala adab ita kitas baro wah kajing pang ka bashir khai iong mai wat penslam shu le ni po hospital bakin le ka badan kam henry la da pipen slam kan wara ka kajing mensaw ka wanra ru wat kajing yap ru nama kan dapat hai teng la kulmar 4 Jumat ya kata kajing pang ka ba ngamat kat hadu kata ka kaban sngo khuslai ya kata kajing im ka khli kam tri kam shu la kulmar ji mu jupkan po hayeng ka doru la tension ngabam erum su thangan eshu la khuslai on ten le no yong lok tong ni duai bat hakata kajing duai la tu la kata jing duai kena pai kata dok non ba dah kata jing duai syok sngo be kasur ka bacam ka basngo bang ka basngo jai ba ubriu la le yo tang kata te dim la dab ku jing duai te ngong ho ke ubriu la le yo ka de tang bor ka jong tra Jesu te la ngai je kata rum yo khia hi sngo ku ban thei te ka po kala chu e be bam ja e rum la te hadin ka tu ka isngi ngala ple jubor hi kawan be kata ka jing phasiao pa don hut ong ba late shu shakri jong play ngan late chi pastor fast bon shooting hang ti po berwa li phat wa hi dia din bu shakri jong play wong ap se okhia be hang tu ngalai okhia an lo po hi yang khia ra ka e be tano ta po ap shi ta yo ngasngo ban ani khli ngala skulumar ta khli ka king bla ta khli ti ong to yo ka de kata ka benta ka ba blay la ai ki doktor ka ji start aki ba kin beng no ta jing pang ti an le ka po robat hospital mar sunrung tu phalau di sungguh lah sting terkemat, sungguh isu. Rewala kata lapo yang tu late bayi. Dapo yang tu lapan i kita report ki bawan ra, ong ki doktor hoi kini report kat kum ka jing pen i jong pite kila don kam bantri kam kerki Henry kum ka jing penon kam no pok hospital ka rule jong hospital ngi haban le segi test nang ni. Oh to biang. Tiki ong ba pila poi mentala janmit kum ni tiki staff ki ibun bari la le ni sele na syai. Oh to ka biang bayi. Dia kata kamiet ngathia. Anda thia ta kamiet ngai arngut ki bala long no temen ti ki ikum bayam. Ngong tangan thia la ka thia hi aha kam hun ta men sim ong lek ban duai ki ta ong lek duai kum noi ki wang ai di duai rum nang em lek be di duai ta ngong en le phi ngan thia la thia aha kam hun ka kam sim ti di no tu ka ni por bal ong lek chi lek duai ngan lek ngong ki jia kum no ya thu ki ong ba kata ka jing pang ka ba ki mat ka dei ka ba ki doktor ki ong ba ban puj ti on da ban puj pa de kata ka pisah ka ba he ti ki ong yim don pisah kisah syate syarum nong stoin syate ka bordar kumno ngala kham klet iki ti ki ong ba ndon ka ta bisa nama na ying na sam ki wan ki nong ram te ong to shungai be pra Jesu le khamba e phimo ta ji ruai ru di tangum tai ti din bang lawan phai be shi kamera lawan phai biang ka jing thia nama thia general ward adim ta la khim step ngalai le ka test ondang lawan le ta ka test ngapai ri ki la lum jing thia ki bala long ha kardan mi e pe
Te nga ong klem suhun ngan dalik keli ke daw mo. Dalik keli ong belai mo it pin lek no ne pin hap lek sakawi hospital ki ong em. Bagi doktor ki wan ong ba don kam su ban puj Henry Sudi dawai kala kia. Adi kakamba jong trai ani kublai sibun trai Jesu. Ngapai jing tia. Te dia nuntu sai sipang ki wan penbana ba layo ya ke report ke ba ngali pa test. Hadin dalam wan ra ki doktor ki ong em pim dan e tu pi. Are kunom ta. Ke report ningkong lo ong ba lada empuj pinyap Henry mata dan ngakan mau bau syakri jong trai. Pastor Fasbon uang pinjok kia. Kemen ngajau mat kata kejing kemen ke bom la syuban batai. Jadi nung tu kata kejing ya lenting ong ani trai ka su kemen Henry ngapin subha pat bat kepertai biang. Hadin si benai arbana ngayat biang bat kepertai. Kata kadai kejing ya lenting ba bakla ni bakla wang ya lenting. Jadi nung tu kalawan biang hadi hu snem arjar puar. Ngalayo kejing kia. Si snem. Henry kai ke bang pensubha bortai. Ngayo biang kata kecu ke Jepang. Kemla syuban khi ni jing thia. Hoi ki poster lata ka portnet na kamenta balong healing hapulo. Henry nga klem shim khia ya kata. Badha kata ka jing mat kata ka jing ke Jepang ong ani ngada kwa man lek ni. Longkat balong ngadi ban poi hang ni. Hadin kata ka jing alti ba katu kan ipor ka bangam sula syu ban sya te. Ti ha poi kata ka sngi siu blai. Nga ong la rekod bangan lek baik. Ngala kre men step Henry ngam la tengam la ban khi ni jing thia. Ngong ani ngan lek kum no ni. Ban syong rum la hab spen baik. Tong longkat balong ngan lek bahi. Kam ailat hi kataro. Ngong longkat balong ngan lek ailat. La chau ka sep nga shim shabi ka baik wan lawan. Poi hang tu nga snow ta gijir wai nga snow shit ram. But syong tu po ji seng hab spen baik ka men. Ma te ban syong ban ben ru ta kapok lar ben. Anim so la shi ban om nom ru. Hadin balawai ka ji seng ru myok khia ngalik chi yeng. Ning onga lakut ping ni te. Ma le issue. Ring kawan baik kata kajing kentu ban lek sa kajing seng ba arte lek pinyok mat baik on lek kum no kan kata kamet musula tengah pen ko ngo biang hi lek biang kajing seng ba ar adin bala dep keren la khot chakamat nak beta ban ruai ban ro ban shat ban kemen ngan lek ru ngam sula te ne ngan lek lek mulu malam tu lek suki sukun thni mulu malam tu wah kata kajing thni shu yo la yo kata kajing klan ka shu jaw kata ka sep shu klan kamet klem sngo shu hadun na poi hi yeng ro wah kata kajing pangla jahi ani ngada su komen ong trai kum le shibon ngalakut kalan re hakmat jome undan ke ru ke bae ani kum le shibon trai Jesu kum bo me melakular na gospel Matius kum bakat khanda ar pun reu lahu beri tu kalong pamla andre ke ha beri kalong bala kum ju ke bo me melakren hi trai Jesu gospel Lukas kalong bakat phra ke khat bar phnyo lahu beri tu kalong pamla andre ke ha me kilong bala ani ngada su komen siang oni kum le shibon trai but don prolog jangau bakarteng ban usa aja mi uong ba pinyo mat shu ektin jonglei lek ban join hapo ka Bible school khasi pinyo mat shu ke jikai babang au kala ketik shu enga anita nga dalong ru to pinyo lem ska form tumo uhi bopli da ke jing lakloi usai pisa open siu ta ka form tinga yo ban poi ban puli ha ka Bible school khasi ha ke jing puli ka Bible school khasi he la yai ka tu ka ni banai ukhon yo mat ke jing pang kata ke jing pang speniar baik ani ngonga try le no ni Henry ka don ba kata ka jinget bagi syakri jong blai ha bagi duai nyo ka jing khia tinga wan baik ban puli kata ka skol ha kata ka sngi ngawan ra roi ka sopti po jong khulung hadin bala duai isardon syakri jong blai ngalek wut ban poi shi ngakwa ban penpong no ikhun hadin bala penpong wa kata ji penhiar sujal aja klem le kam don shu kata ji penhiar ngo try haba baik hi kupa kayeng ro ka baik haba kedor kupa kedor habang asung thu ba yo mat ka jing pen khia ngakwa ban plan ni ko por bagi we kin yo mat lang kan kat no ka jing subang haba yo mat ka jing pen khia no trai kat no ji su komen ka jing pen khia ka de jing pen khia ka bada pura na ki papura tam bad hadin nang tu bala pule hau bnai basan hapo ka Bible school khasi hi kila pen bana na po ka ministry ba kinu ki ba pendap ki ba kwa ban pendap ya ka jing baptis subha ban ai kerteng ngang la pen lupa na ngam tre kata tu bom la long tre ngala adap te gunun baptis arsin na lor bala yo ji hikai gospel Matius no balai khatsan ladab hikai te bo Jesu wong ka dei ngi ben penep hok pene be hi tre re kata tu mom la long kata wow la klet ki jing pen khia ke bo tra la le ka kamba hadin bolo ai pat ya kata ka banta ba de ben le tre ngala pene be hadin cita yo nang ban thia nang ban yai kalong kam hun kata ka do nut ngong ni le kum nom ta hata ka miet si tho ding le ngam nang su won thia adu sau bujing khi ban duai ngong ani kata tem long
haban pandapi kan bala kabrep ki kemat kawan bi kita gidur ki ba ima gidur boyong tu ong long ka long tingawan hang ni ada ba yakren ba ipstor fair ada ma shim ko baptis ani snow ko ba mi na tu no om ban la no kata ka jing snow bang ka ba mla suban batai ani try ko blai shibon but adu ba ngalong kum ning ba long ru ngada snow thu ba kata ka jing omat ka dei na ka sang ti jong ba u la sei ya ka Portanet Gospel Media Ministry kamna pen im yang ngau bala jot bala ram ba ula pen sle ki syakri ki jong uhi ban ai ka tin wow ngara subang adu ta tikat banang ya jadi por hakani ka jing syakri hauni u haka arpsan terik u banai basan hauni usnem arjar arpsan yang tipok mulai ong ki syakri ki jong blai kinu ki badon na pen ka jing pang ki sistem ki bamat ya kanu ka jing tu ba wan hakman ban yo ban duai ti ngala song komen ba nama kejat ka banga ur la don sisnam arsnem kum tu ngala ur ti karben ba ka kejat ka sur ben be tendal arben kum tu hapen khi be hi dam pen khi ru sngo mom long lai loi ti tu sngi ngalai khmat ngong ban pha duai ka kejat henry ngasngu i bahai pastor bantei namar leng ba khubor ngayo sibon ba ki jimtoy ti ngong i pastor pidon kam yu ngong i pastor yang skon mau i phi ti rkhi i duai hadi mala duai ngalai sijik syong ari kejat lasting no hi bạn hàng tu ngasa song thu hab i ning kong shai jisu ban yo mat kamut bakwa tang ji pen khia le shu jisu han re habadon ka jing e ba pun ha do non la yo kan ka jing khia haba pun ka do no habawan shapo ka ji seng hang te hapo modan pulu pun shwa ka jing e yo trai ba utrai ula sei ki shakri ki blas le ti kana ba ka jing yo khia kan dan bakani ka khubor kan dalong ye we pi we ki bawan hang te pulu ki bawan ha ka jing sakri ki bawan hang ne Portanet i chwa pun sa ka do not bakata ka jing e ti kana ba ka jing pen khia kan dan en re yai ne namar ngamat ka jing seng ban kong khamyo khia en re ka bar ma yo khia bat ka di kan ta balla dangi kwa ban yo khia om dei tang shot kon en re ngin hab yai ne nama gospel Matthias kala nama arsa do khat ba khat lai tang kita ka be ne ti kin yo lai yem o ki briu kin shun kin bishini kin wat dong nang nang tai banum lei shi ka jing seng kin ong de kini kita kin tien gospel Marcos kala ba khat lai de khat ba khat lai ki briu kin shun te na ba ta teng jonga henry le phia ine pinyo lai yam pat ka de kata ye we pi we la ba phin ma de ki babon ki jing e lingba ke ta ka pisa lingba kinu ki jing khanglan lingba ka jing jingai lingba ka jing pang bam la ban wan ru henry wan ban mat kum ba nga yo man e ki pen khia ka de kata ba nga da thrang rer kum ba utrai ula le yanga ngai bau trai unle ka chu hi ye we pi we ki ba pai ye ne khobor ba kin yo mat lang ye ka jipen khia ka pada sngu bang hadu ba ngamla shu banong ka tin jong blai ka ju hi kai ka sam ba spa ka kandai do khat ba spa lai ka kham thiang ban ye ka rong hap ha ka sing tur changa ndon kam balut sabai te ka tin jong blai ndon kam balut sabai ka bala kran hi na kitab Isaiah sampusan ka do khat ban kong kau jaru bas liang tu wan te ndon kam sabai ndon kam dor yo mat ken ye ka jing pam ka ba bang bau jisu hi wong ngadai khpu te gospel we honest nomor real dekat keblai pesan uno bawan na ucisu unam tangan bat ubangai hu unam seliang shulan no jaru bawan ban yo mat si syai ta kamba kani ko kubor kan dalong ni we pi we ki bodon ha paning ka jing terang yo la se ka jing sya te hi ngasem ka jing sya bunia ka jing sya tnom mang ne tai wan ban yo mat si sya teng ma shu ban yo tho ye no henry ba pi wan pi yo tho syakri u play da le ka kamba ni we pi we ngangai kani kubor we pi we ki bo yo sngo wan ban man ka ji syakri ka ji khang Portanet ka pli wan ban man ka ji seng ka bernong ka healing festival ang tipulo kumbanga ngayo man di jipen kia wan pinyo man di jipen kia na ka menta kerteng ka jong tra Jesu amen ka khin ka jong blai ki thu ingi ba ki ek baro ke trailam na ka menta ka jing bha ye ki ta ki bo ye ju shisha kam dan ka no ka jing ja ne ka jing long ka bangi shem ka ji im jungi ba kan long bet ka ba sneu em habangi it utrai habangi shania utrai teng i kum bakas new man tan rei pleng hadien habangi pet hadien habangi pusan wa pleng kade ke jik khu pleng tadeng tang ka banong pi ke ni kesni baleng bakan ni ke jik pla ngai pi diang jingker khu ba ke ek ba ja ke jim ke jongi kade bet ke jing tip ke jong blai ba kade bet na ka menta ke jing bha ke jongi tadeng ta pi ya la ke jing le ke jim jong pi wajku slai na mar la pila ia ju trayam kini baro kadai bafini ia ka buram ke jong blai la dam dan jing pim dan jing pla la da pim dan i ke jing ele pinam iru ia ke jing jaw tadei ta haba ja
ki ke jim ke jong pi teng fi i kumba ke isu si than ke pen pang ke do not ke pen si ke pen sim ke jong pi kita baro ki jing ja ya ke ba pinyo i ke bor ke jong blai bat ya ke borom ke jong la da kam shimla jai ke bla jai ba heras nge ke sngi imdani eru ban yatho henry na mar bagala ja bad yo iru ke kamba ke jong blai tading ta ke jing ja ke long jing ke khu kan bala yo ban ai ke jing phala ke sngi ek wa man dwai nam ta jong pi ke bor ba phim de ban du man sim ba phim de ban snoko slai ha ke jing mu jong pi ya ke psm ya ke fi ma ke de jing ba in the way trying it up like jing kmen like jing sungo cry me try we can do ini ki kon ki jam ngi ki ski mga duai nga ai ngo me go pa ba me le bha shi sha go try like jong ki kon jme try ga babel ke kren shai ka ba kam dan ka wei ru ke jing ja what we sim yeng la de ya hap try ka de ke jing tip ke jong me ngi tip ke ke ba ja ka de ke jing tip ke jong me try mga nget ko kan ra try ke ba ja ke jim jing ki kon jong me kam de shu jarang khat kam de shu long ka long yum to and ke de ke jing tip ke jong me try but ba ka de ka jing tip ke jong me dan ka plan ke jing tmu me dan ko kan ra try ya ke ka ba crowd ya ke ba me men le ke jim jing ki kon ki jong me try ke dwai ke ku ni ki kon jong me bekin ya shakri me kin ya robi me kin pen crowd ke teng jong me kin khat bi me ha ki jing ke jong ki me men ya bat ki men dan lang bat ki ko tai ba ngi be hadien ni ki kon ki jong me kin yo ai ya ka jing plus men sim ya ke ba me le bagi tip ki ke baro ki baja kade de jing tip ke jong blai ga duai ga de ker khui pi ne ke sngi utrau nong pen sle fi nong pen dap fi de ke bor ba do men sim ba khoi ha ker teng u jisu nong pen amen mat amen try nong ker khui pi ngin sai shambiang la shai ke sngi ha ga wai pat ke episode jong ke potnet ko bless you bon amen. But ban shot, ya ke ching ya ba ke ding pna, but u da shot. Akan ni si try wall. But on this day, he says, Ngan penyeng ya pi ko kon. He